ngidap da kajing sungkumen ka ba crowd do kata-kata bangidon ni ka jing penbena baya ka film karam ngin sawan sa juai hapo district library haka arpusau bat ka arpsantrik haka sngi Friday bat haka sngi Saturday arpsau arpsantrik jongni Julai hapo district library ha juai dan wa iyan dan wa susuyan pila panar tetian nga hindi ka jing ke jongai phi kanum kala don pring jufile se vi klam yo ban pet sawan sha jawai arpsa arpsan bangi don ru ye jing angnut ban pen i ski wi ki districts bangangai ngin sawan pen i biang ru ha shlong ngam tip lano tang ba kani ka long ka jing pen tip ka jing angnut ru ka jongi bangai fila sha skor ba arpsa arpsan trik district library jawai ka shu kan long khatway ka ba arbg ka ba san bat ka ba news poa trang ker khu vi ngen se kendo komplesi bon amen. Teng-teng habangi puli ka ktin ka jong blay. Teng-teng habangi yo i ya ki jing tho ha ka ni ka ktin ka bakoi ki jong try. Da ka bakin jado bon sin habangi perkat bat habangi puli. Ki don ki benta na ka ktin ka jong blay ya ka ba ngim sngo la nget bakan urlong. Ngim sngo la nget bakan ja. Lani bakan pendep kata ka ktin. Larangi puli si syai ka ktin ka jong blay. Ubriu ubakan jado ne ubriu ubakan ja perthai. Kani ka ktin hau kalong ka jing biet lene kalong si syai kata ka ktin ka ba la syutau lene la syusna. But kani ka ktin ya ka ba mla hiru ban pediang. Teding tang akwa ban kren yang ni ka ktin ka jong blay ni ka por sa si sin yang ilang baro. Namar ka ktin ka jong blay ka don ka jikai ka kraw haka ya ka ba habangi puli ya ka ko mga ongi pido mene teng kalong ka ba than ban ngetru teng kalong ka ba than ban mudur te shwai ka tang ko ban ai khlei shwai pi hangani ka por ya pi wei ha ka teng u Jesus Christ bagangai kini ka jingikai kini ka por kan long jingkar kulang yang iway pediway baro. To, hagani ka por habang ipuli ka ktin jong blay. Nga kwa ban puli na gani ka bintana u Joshua, gani ka lanong ka ba ningkong ka dekot ka ba pra bat ka ba kenday. Ka ktin ka jong blay ka ong kumni. What ay bagani ka kitab ka hukum kan jano na ka shintur jong me. Henry menyay perkat ya ka sinyas ngi knang ba menyo sumar banle kat bakum ya baro balatho aka na bakumta men roy halake lenti bat kumta men manbha hatungam shimla hukum yame banlong baklan bat bashlur bha wat ting lemni wat kyu na marutrai bo blay jongme undan rengkat bat me kat sha kaba melet kini kilong kikintin ya kaba utrai Ukraine Joshua lada utrai Ukraine ini kikintin hakini kisngi try kan long kumno. Maru blay Ukraine kikintin kabadan jingkular. Uong lada file ya gani pinui bakan long kumta. Berkata ka jing phale ka jong blay kalong uong wat ai bagani ka kitab ka hukum kan jano na ka shintur ka jong me Ukraine ya Joshua. Uong kren bet ya kani ka kitab ka hukum wat ai bakan jano na ka shintur ka jong me. Kadai me ban kren, bat yai kren, ya kan ika ktin, ya ka ba me melatip. Ya kata ka ktin, ya ka ba melala, ya kata ka ktin, ya ka ba melayo kren, bat kren ya ka, wat ai bakan sangi ano na kisintur ka jong me. Bat hang ni uang sa kabaar, bat henrei menya perkat ru, ya kan ika ktin, senyas ni. Mdei tang bakren, rayai perkat ru yang nikikintin, yai perkat ru, ya kata ke hukum ke jong try senya sngi kemut mit la bat sngi da ka ba kren bat da ka ba perkat da ka ba kren bat da ka ba perkat kren bat da ka ba perkat om tang ka tas ka balai de hang ni wong
Baman yo ban sumar ban le ru kat bakum baro balatho aka. Mdei tang ba syukren bat ba perkat rei ban le ru ya kata kektien ke jong blai. Lightly ki ban kren, ban perkat, ban le. Ban kren, ban perkat, ban le. Hab repeat ya kata, ong kektien jong blai, mit la bat sengi, mit la bat sengi, mit la bat sengi. Bat hang ni kadon ke jingkular ke jong blai, bo blai ong hang ni, wong na bakumta men roy halaka lenti, bat kumta men man bha. Men roy halaka lenti, bat kumta men man bha. Ada habang perkat iktin ke jong blai. Kumbang ong ipino mene sisa se kala ban long kumta. Da kabang syukran ni iktin ke jong blai da bang isu perkat da bang ile ini iktin hatu ngin karoi ngin man bha. Hatu ngin bit ngin biang, hatu ngin dap ngin shlai. Hatu ngin long ki bala kerku. Kam tam ngi im haki por ki ba jinjar, haki por ki ba terkong, haki por ki ba hiran. Hatu kala se ban long kata lada ngasu keren ni kani kektien bat lada ngasu puson ni kani kektien ban perkat ni kektien mit labat sengi bat ban im kat kum kani kektien hatu ngan bit ngan biang hatu ngan karoi bat ngan man bha lada super khat hi kalong bit ka ba kabam sungula along hiru ya kabam sula ban mudur hiru henry ngakwa bat ongi pi ya kani ka wei kani kektien ka balak keren ndai dau brio yau brio. Kani di kektien ya belakren dau blai yau neu brio bekerteng gu Joshua. Mangasngong ni ke kitab Joshua ka don hang niru om tang bakadai na kabentau Joshua handrai kadai na kabenta jongiru. Lemda kumta kanumdan jingmento yangi bangin puli kani ke kitab. Kanumdan jingmento yangi bangin puli kani ke kektien. Lada kadai tang na kabentau Joshua. Ngi hang ni bau blai udale sisa ya gata ha ka jingim ka jong Joshua bat hang ni ukular ong hatu ngam simla hukum yame menlong baklan bat berselur bah namar ba bun sin mau Joshua hang ni fin pet udai tang khna namula banong khna lo dei samla but hang ni ka por fit ni ba kala don ru ka change of leadership nanila penkala mo ya kata ka jinglong nong yalam namar uni unong yalam berim Moses uladep yap bala transfer no ia kata kekam la benshat ia kata kekam ha uni usam la ubagerting u Joshua but kadai kekam ia kaba umpat ju umat lani umpat ju trei umpat ju experience kadai kekam kaba khia kadai kekam kaba but haba unu jor ildi ba Moses usngau bet ba umlongi ban unu jor yaldi ba uni ushakri ba kraw jong blai habu pa jaldi u ili tangu khna samla kum tau sngo seir kum tau sngo ma bading ta abu try ong ini kikintien ong hatu ngam simla hukum yame bamen long ba klan bat u bashlur bha wat ting lemni wat kiyo namaru try bo blay jong me udon ringkat bat me kat sha ka ba melej fi kum kibriu teng teng ngi ting ngi seir teng teng ngi shlur sipang ba sipang ila khau it lagi kau put, teng ni sngau biang, teng ni sngau kumelaran dia no. Hang ni utra open kan mau ya kan ni kektien, uang hatu ngam simlah hukum ya me, ba menlong uba klan ba uba syur, menlong utau brio, uba nom shepting lene uba nom kiyo. Nama utra uang ini kekentien, uang long rengkat bat me, kat syabah melet. Tading ta kan ni kesengi ngakwa ban hikai ni kektien kedau kolong. Ba hagipor ki ba gom kini hagipor ki ba jinjar hagipor jong ke jinghiran hagapor jong ke jingkerdo kumno ngila ban paho kumno ngila ban bit ban biang ban roy ban man bha hagaktien pareng ong you will be prosperous and successful pinlong uba kharoy bat uta uba man bha uban long successful hagataga jingim habang iem kini kisngi ko maong pino mena ngi iem kisngi ki ba kisngi ki ba jinjar ka ban yo agi kam ki jam ka don ka jing terkong agi kam ki jam ki don sisa kita ki jing ya ka bang i kani man la kisngi kumno pat ngin kharoi bat kumno ngin man bha hatu kala se ban long tang da ka bang syukran ni kektien ke jong blai tang bang super khat bat tang bang syule ke kektien jong blai
ngin bit ngin biang. Aku abang ong fi kata ke kelenti ke jong blay. Kam day kelenti jong brio. U blay lo ong kata ya ka fin keren ya ka ktien ke jong blay. Lada fi kerdu keren bat yai keren ya kata. Lada fi ken mau ya ka ktien ke jong blay. Pulih na kasam ka ba lai bu sao ke dekat ke ba shipau ka ong. Ki sing samla ki kerdu ba ki shat ngan. Dari kita ki bawat yu try ki nam kerdu ya ke babha. Keren ni kata man lag ski. Keren ni kata perkhat ro senia ski. Bahkan long bet ke ni ka ktien. Senia ski keren bat perkhat bagan ni ka ktien kan long. Mal ki sing samla ki kerdu bagi shat ngan. Rengang anum kerdu na maru try ul akular. Bagi kita ki bawat ya u. Ki nam kerdu ya ke babha. Ken mau Filipi ke nong besau. Kani ka dekat ke bakat kendai ke ong bau blay jonga on pendap no ke jing kerdu jong fi kat kum ke jing kan respa ke jong hau kris ha ka buram kan mau ya kata bau blay jongi ubangingi syakri kawan sisha ke jing kerdu wan ke jing hiran kawan ke jing ke gm reu try ong keren bat yai keren ini ki kitien wan ai baga utau tli jong fi ini ka shintur jong fi kan sange ban keren ya kata ka ba pi don kam keren bat yai keren puson bat yai puson bat pila ban im ke jim kumba pipila yo diang mdei ka keren te keren hi teng teng perkhat i henry ha kata ka jingle pa teng teng i kumba ngim ngai tening ta kwa banong i fi ngai tat le i kan hukum im tat kumta ai ngu ru ong try nga tip bangan ka ktien ke jong me kan urlong kan ka ktien jong me kan jalong ha ka jim jonga kan mau i kan ka wai o blay bangi shakri u de u blay u shu ai ngi tang ya kita ki kintien bat ladangi kongo itu kekintien ke jingkang joko beneng keladap ready lupa kalau along ke bakhre lupa ban play naga benta kita ke jing pendap ke jim ke jongi la kadai ke bakin jado naga bakin jamin sim utrai ong fin karoi bat pin man ba tadi kita ke jing kular ke jongu hebru lenong riu kat sau ong daga bakir ku ngan ker ku pi pada ke penroi ngan penroi fi ong trai meladap ong bangan long shisau bala kerku ngan long bala roy kan long kumta ken tik kumba memela keren keren ye kata man la gasngi bat am tang ba fi keren henry pusan ye kata bakan long kumta nget ye kata ktien bakan urlong kumta nget ye kata ktien bakan long shisha naga ktien kan wan sha kata ka bakin jado bat kum juru mo aba fi keren ye ni ktien im no kumta nai ong sa shipang bat ni nga baduk ni nga bajenjar ni banga nga don pedeng kita ki jing ki bobon ni kumta sedang ban complain kwa ban ong fi one complain long bislur bale rang ba ba wat long ba khau le ni bating put tip ya kan ni kwai bo try le dep ong ngan long rekat bat pi kat shaba fi le de ding tau try ong ngan long rekat bi bat pi jagat ba jaga jim long kat balong utrai ong ngan long rengkat bat pi katikna be kata bau try un penroi fi un penmanbha ya ke jim ke jong fi ha ka por ke jong u Elijah fin da ken mau ka don ka nem sniu ka bakraw baro kila shat ngan baro kila janya yak ngan lut henry Elijah u shekri jong ublay busai u ha kata ka wa do keret bau la di nang ta bat u da penon kamru ya ki ting up bau blay wan ra ya kita ki jingbam leng ba ki ting up ka jingbam step ka jingbam mit yo to kpu ba ja ka do kita kiting up ki wan ra na ka mentau shakri jong ublay tade inta kwa banong fi ublay ula amen pendon kam dano ula ban le dano ya ka ba kin wan ka jingarap leng ba jongki ladam dei diki marat ladam dei diki bru ki la ban dei diki angel ru ublay ula ban le ya kita tade inta how blay ka long bait unlimited how blay ka long bait kata ka bam judan utau put ya ka ba mdan kata ka jing bamla ublay bala ngi pulih ke ktien ke jong blay ba ktien jo blay ka ong kata mo aba fi pulih Jeremy life ar khat ar penyo try ong along try ublay lor ka do baro atu dan ka bamla bat nga tadi ta ula un penon kam dano ula be un bha dano lada pha dano un wan daladi pinkin mau kini ke wei ho ki blang ki masi ki mla ban penim laniu angel umla ban penim laniu breu umla ban penim wan hidaladi ban penim yanga bad yafi wan daladi na beneng sha khando ban kieu ka ding na ban sha stam na kamanta jong pi ban yarap yangi ban pelat yangi na ka pop ban pelat yangi na ka jingtem ban pelat yangi na ka jing penrem ban pelat yangi na ka jingyap wan hidaladi klampa no wan hidaladi tadi inta kwa abnong ifi kene kesngi lada kut kilat kilenti baro lada kimrat kimreng lada gi breu gi angel kimla ban yarap utrai unwan daladi ban le ya ka kamba aga jim ge jongpi
Ni tang tip ya gani bu trau eat ya pi tang kwa ban ong ya pi phim day ban tieng phim day ban randin phim day ban shep tieng phim day ban long kita ki ba kyo le ne kita ki ba ting et ki ba khawpot ban sngo dik ban sngo ma henry phin long bi ta ki bre ki ba shlur bat ki ba le rang ba bha da ka fitip scam ba une blay ba ngingi shakri udai blay ubalong unlimited udai blay womdan kano ka ba kut ha u le ne ka ba kut lat ha u kwa ban ong ifi kan ka si tang ka tau try kwa ifi tang ba fin kran bi ka tin ka jong blay la da film tip ya ka tin ka jong blay sngo bhawan puli bhano ka tin ka jong blay wat ki de khot ki balong jingkular ki ba ublay kular na gamda ka gm ka jong fi per khat ri ta ki de khot per khat ka ka tin per khat ka snya sngi ong kan orlong ni ka tin kan orlong mar blay upha ka tin upen khia agi upha ini ka tin ban long ka jingba mingi upha ini ka tin ban le ki kamba nam da ka gm ka jongi tadi ta ka tin ka jong blay haba kawan haga gm ka jongi habangi puli ka kanom lek pai thli kanom lek pai sudai ka ta ka balawan kan jabe kan long bet kan seiso abet bat kumta ngin yo pediang bet ya ga ka ba ka tin ka jong blay ka kren ngai tran ka khui pi ka ni ka sngi ka ba menta kan mau ni ka wei pagarupa ka share ka ke jong blay ka khndo ka ke jong trai ka beneng ka long ka khet ka jaka shong ka jo ka khndo ka jaka yo ka jat jo tadi ta wat num khuslai ka ru wat haba fiya lengba kita ki jing ter khong jo ka jing em ha fiya apdeng ka jong ka jing hiran jo ka jim la ka dei ba kan jamin sim ne ka ba kan jado kan mau ba ka jing rap kala don hagalenti ublay don hagalenti ban le aa na ka benta ka jim ka jong fi don't give up what snow kut lat wat num paidin wat num randin hiru sekribi utrai da ka fikran ni ka tin ka jong blay da ka fi perkhat ni ka tin jo blay senyas ngi bat kum taru ba fin im kat kum ni ka tin pin karoi pin man bha bas ka we kin tin ka kwa ban kam pin long ba ki ba sai so ha ka jim ka jong fi ina dwai ka ni ka por ka menta try ngi dap da ka jing sungu ka ba crown yo ban ye kren ka tin ka jong men ni ka por ka tin ka ba im ka tin ka ba shisha pa try ho ha ba me pha gi ban le ge teng teng ka bam sungu la long try tang ka bang su kren tang bang su perkhat tang bang su le teng teng ka bam sungu la long re try me pha ngi ban le tang ye ka ta bala bangi ko ngu te try ka long bet ka tin ka jong me ka ka mamalakular kan long bet ka mamalakren kan ja long bet ka mamalakular on pen dep bet haga gm ka jongi pada ka gm jung ni ki khon ki jong me try pagada duai ida kir khu ko try ni ki khon ki jong me haga ni ka por ka menta go try hallelujah kinam so ku slai kinam so shifting rai tang ban shupen ko ngu bet ya kita ki instruction ki jing batai ki jong me ya ka ba kini ki khon jong me ko try kin kren ya ka tin ke jong me kin perkhat senya sngi ka tin ke jong me kin puson senya sngi bat ban em kat kom ka tin ke jong me ngati kena ko try kin roy bat kin man bha bat kin sai so aro ga gm jong ki ablai ngat wai ngat kar khui pi ka ni ka sngi ha ka kerteng u jisu amen bat amen amen try nu kar khui pi bat ngai try nang persle vi do mun sim ba khot bat ngai ba finang la ban shuka ngu be ya ka tin ke jong blai bat ke bu try la kular ta jong fi kan ja kan or long bet tik klem jing bakla kan jing suk try kan long kat bat fi ngin sai syam pat blai nam ta ko brom ju amen Ingo ublai wa yo embiang ni si sen hagani ga thau yo pen tip chapi ha district library men thong juai u yo yu pen yo gani ga film karam dan wa yin dan wa susoyan haga arpau so waga arpau santerik u new benai julai Pilak panar tetiani nga. Hindi ka jingit ka jong ayaw pi. Kanam kerla. te ipor umangi haga khatwi waje sngi ar waje sngi san waje janmet penyau chupawa janmet kamte khut snyau bhai phi upoi phi chikani ga thau yo yo bi pai ga ni ga film go e purtu i karam te kamte le ko apan tip chapi ga tickets le u yo phi ga ni ga thau ha po juai ha men thong te wan u tho pi ga ni ga ticket u him phi na ga ni ga thau hini u yo pi gi ni ga tickets na banta ga ni ga film kamte khut snyau bhai phi gi pai ba yo wan phi u pai phi ga ni ga film ko blai chibon